Jingïaid lynti kaba man la ka sngi kum ki khun ki jong U Blei. Bad U Blei namar kata u don ka khubor ïa ka ban kren sa shisien pat ha kane ka nohphai sngi. To ngin ïa plie ïa la ka jong ka dohnud jong ngi. To ngin ïa sngap, ngin ïa shahshkor kaei kaba U Blei u don ban kren hapdeng jong ngi kane ka por. Ka khubor kaba nga don ban pynsngew hapdeng jong phi ka long na ka shithi ka jong u Paul sha ki Galatia. Ngin ïa phai sha ka shithi sha ki Galatia ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 7. Nga mut ban ong ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8. Sngap, ngan pule ïa kine ki dkhot kiba ong kumne. Wat shah ba yn shukor ïa phi, yn ym shukor ïa U Blei. Namar ïa kaei kaei ruh ba u briew u bet, ïa kata un ïoh ot ruh. Naba uta uba bet ha ka doh jong u hi, na kata ka doh un ïoh ot ïa kaba pyut. Hynrei uta uba bet ha U Mynsiem, na uta U Mynsiem un ïoh ot ïa ka jingim bymjukut. Namar ïa kaei kaei ruh ba u briew u bet, ïa kata un ïoh ot ruh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka khubor kaba U Blei u don ïa ka ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka nohphai sngi kaba mynta. Shuwa ba ngin ïa poi sha kane ka khubor, nga kwah ban pynkynmaw lyngkot bad khyndiat eh shi kyntien ha kaba ïadei bad ki Khristan kiba don ha Galatia. Hangne ha Galatia ki don ki Khristan kum ha ka shnong Ikonium, ha ka shnong Listra, ha ka shnong Derbe. Ki don kine ki balang kiba u Paul u la send. Bad kine ki balang ki hap hapoh jong ka ri ki Galatia. U Paul u la thoh ïa kane ka shithi sha kita ki balang kiba don hangta. Bad haba ngi pule ïa kane ka shithi sha ki Galatia kiba u Paul u la thoh sha kita ki balang, ngi ïohi ba ha kane ka shithi sha ki Galatia, kawei kaba u Paul u ban jur hangne ka long ba u lap bad u shem ba ki don te ki parabangeit kiba la kynriah noh na ka jingngeit ha kaba ki la ngeit shisien ka sngi. Sngap bha. Haba pule ïa ka lynnong ba nyngkong jong kane ka shithi, ha ka dkhot kaba 6 ngi ïohi kine ki kyntien. Nga sngew lyngngoh, ong u Paul, ba phi la kynriah noh shen, phi la kynriah noh shen katta katta na uta uba la khot ïa phi sha ka jingaiei U Jisu Khrist, sha kawei pat ka gospel. Sngap. Ki don ki Khristan hangne ha Galatia kiba la kynriah noh na kata ka jingaiei lane na ka jingshisha jong ka jingngeit kaba ki la ngeit shisien ka sngi. Bad ki la shah ïalam bakla noh ha ki jinghikai jong kita ki nonghikai kiba lamler. Lane lada yn ong da kumwei pat, ki don na pdeng ki Khristan na ka balang nangne na Galatia kiba la kynriah noh na U Blei. Bad kita ki Khristan ki la ïa kynriah da kaba phai noh sha ka pyrthei. Ki la ïa ïeh noh ïa kata ka jingngeit ha kaba ki la ngeit baroh shi katta, kata ka jingim kaba ki im baroh shi katta, kata ka jinglong riewblei kaba ki la mad shisien ka sngi. Bad dei ruh ha kane ka shithi sha ki Galatia ba u Paul u kren jur shaphang ka jingïapher hapdeng ka jinglong kaba kynja doh bad ka jinglong kaba kynja mynsiem. Dei hangne ba u Paul u kren shaphang ki soh u mynsiem bad ki jingleh kiba kynja doh, kiba long pyrshah ïa ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Bad ha kane ka bynta lane kine ki dkhot, ar tylli kine ki dkhot ba nga la pynpule ïa phi, kine ki dkhot ki ïathuh ïa ngi ba u briew u don ïa ka mon laitluid ban jied. Ba un bet ïa ka jinglong ka jingim ka jong u, u don ïa ka mon kaba laitluid. U Blei lyngba u Paul kane ka ktien ka jong u, u la kren shai, namar ïa kaei kaba u briew u bet, ïa kata un ïoh ot ruh. Ym lah ban pynbor ïa phi ba phin im ka jingim kaba riewblei, lane ym lah ban khang ïa phi ba phin ïaid ryngkat bad kane ka pyrthei. Ka jingjied bad ka mon ka dei ka jong nga bad ka jong phi, bad U Blei u la ai ïa kata ha ka mon laitluid ka jong nga bad ka jong phi. Phi, na kine ki ar tylli ki dkhot nga don ban wanrah kumne khnang ba ngin kham shai. Kynmaw, ka jingkylli kaba mih namar kata ka long, kumno phi bet ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi? Kum ki Khristan, kum ki khun jong ka balang, kumno phi bet ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi? Haei phi bet, bad uba kumno u symbai ba phi bet? Kaba mut, kumno phi im, kumno phi kren, kumno phi trei, kumno phi ïaid phi ïeng, kumno shaphang ka jingim kaba man la ka sngi. Ha ka Philippi ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 27, u Paul u ong, tang ba ka rukom ka jingim jong phi ka dei ban ïadei dur bad ka gospel ka jong U Khrist. Hato ngi im ne em ka jingim kaba ïadei dur bad ka ktien ka jong U Blei? Hato ngi im ne em ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei? Oh, haba ngi don ha ïing mane, lane ha ka sngi Sunday, ngi wan sha ka jingïaseng, hooid ngi leit sha ka jingïaseng, ngi ïakup da kawei ka dur, ngi im da kawei ka jingim. Hynrei ynda la mih na ïing mane, ha ki sngi pohïa, ngi jngai na U Blei, ngi im katba mon, ngi ïaid katba mon, ngi leit ngi wan katba mon. Kata ka dei kaba U Blei u buh ïa kane ka jingkylli ha khmat jong ngi ha kane ka janmiet kaba mynta, kaba ngi hap ban jied ïa lade, ïa la ka jong ka jingim, kumno ngi im kum ki khun Khristan. Nangta kawei pat ka jingkylli ka long, kumno phi pynlut ïa ka por ka jong phi? U Blei u la ai ïa ka por ka jong phi, ïa ka por kaba phin pyndonkam. Hooid ka don ka por ban trei ban ktah. Hooid ka don ka por ba phin leh ïa ki kam jong phi baroh. Hynrei hato phi ju don ne em ka por ka jong phi ïa ka ban shem ïa ka ktien ka jong U Blei, ban plie ïa ka, ban pule ïa ka? Bad ka ju don ne em ka por ka jingim jong phi ha kaba phi dem ki khohsiew ha ka jingduwai ïa ka ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei? Bun na pdeng jong phi lehse phim ju don por shuh ïa ka ban pyndem ha ka jingduwai. Phim ju don por shuh ban shim ïa ka ktien ka jong U Blei, ban pule ïa ka. Kaba bun ka por na ka bynta ki samla, ki rangbah ruh kumjuh, ki khynnah ruh kumjuh, ka por kaba bun la pynlut ha ki mobile phone. Mynmiet phi ïohthiah ryngkat bad ki mobile phone. Mynstep marsien phi thiah, la wad ïa ka mobile, la peit phone baroh shi sngi, la wad ïa ka mobile bad peit phone baroh shi sngi. Ka por kaba phi pynlut, bun bun sien ka long tang bad kiei kiei ki jingsngewbha ki bym neh, ong u nongrwai. Tang shipor ban ïoh ïasyllok, tang shipor ban peit sha me. Hajar sien ka long kham bun sien ïa ki jingsngewbha bymne. Bun bun sien ngi pynlut ïa ka por bad ka pyrthei. Don na pdeng jong phi kiba ïa mareh sharum shaneng ïa ka ban ïa mareh ban ïa beh ïa ka spah jong ka pyrthei. Don kiba ïa mareh ban ïa beh ïa kata ka nohsip, ïa kata ka bok kaba ki ong, kata ka bok ka nohsip jong ki. Don kiba ïa mareh ban ïa, ki shynrang ki leit khwai competition, ki kynthei ruh kumjuh ki ïa mareh. Ha kine ki juk ïa leit mareh ïa kita ki ticket lucky draw kiei kiei baroh. Kynmaw ba u Khristan um ju im da ka bok bad da ka nohsip, u im da ka jingaiei ka jong U Blei. Ha ryngkat ka jingtrei shitom, ka jingmih jong ka syep, ka jingkyrkhu ka jong U Blei, u im da ka jingaiei ka jong U Blei. Lada phi ïoh ïa kata ka 5 lak ka 10 lak, to kynmaw ba ha khmat jong U Blei um lah ban pdiang ïa kata. Kynmaw kane ka dei ka ktien ka jong U Blei. Phi la pynlut ïa ka por ban ïa mareh sha kita ki kam jong ka pyrthei. Ka Baibl ka ong, wat pynïasyriem ïa lade bad ka pyrthei. Pynkylla dur kum ki Khristan. Balei phi ïa mareh, balei phi ïa im, balei phi ïa tyllun lang bad ka pyrthei? Pynkylla dur ïa lade. Kaba kumno ka jingim kaba phi im, kaba kumno ka rukom im kaba phi im, phi ïaid phi ïeng hangne ha sla pyrthei. Dei ha kane, dei na kane ka daw ba ka jinglong mynsiem ka la ïap noh. Phi duwai phim ïoh bor shuh. Phi shakri U Blei phim ïoh bor shuh. Phi la ai ïa ka dohnud sha ka spah jong kane ka pyrthei. Oh, phi la shah ïalam bakla. Phi la ngam bad kane ka janmiet, kane ka janmiet ba phin pyndem. Kane ka janmiet, kane ka janmiet ba phin kylla kaba mut. Kane ka janmiet, kane ka janmiet ba phin ong, Trai, map ïa nga. Nga la bakla. Map Trai ïa nga. Nga la ïaid ha ka lynti kaba bakla. Map ïa nga Trai. Nga wan phai sha me ha kane ka janmiet. Pdiang ïa nga. Nga long ka nongpop, nga long u nongpop, nga la ïa beh kulmar, nga la leh bieit shikatdei eh, nga la pynjah burom ïa ka kyrteng jong me Trai. Map ïa nga, nga wan phai sha me. Thaw thymmai ka jingim jong nga. Bad U Blei, lada phi kloi ban wan phai shuh, un thaw thymmai ka jingim jong phi. Phi la bet ha kita kiei kiei kiba kynja pyrthei. Sngap, ka Baibl ka ong, naba uta uba bet ha ka doh, na kata ka doh ka jong u hi un ot ïa kaba pyut. Phin ym lah ïa ka ban ïoh ïa ki jingbha ki ban mih na kita kiei kiei kiba phi bet ha ka jinglong kaba kynja doh. Ba kawei pat ka jingshisha kaba phim dei ban klet ka long kane. Kynmaw, kaei kaba phi bet mynta katba dang im, phin ïoh ban ot ynda ha kaba kut kane ka jingim. Bad kata kaba phi ot ha kaba kut ka jingim, kan neh ruh sha bymjukut. Lada phi bet ha kiei kiei kiba kynja pyrthei, lada phi bet ha kiba kynja doh, lada phi bet ha ka jinglong pop, ha ka jinglong bymman, phin ot ïa ka dujok kaba shyrkhei, ym tang ha kane kaba mynta, hynrei sha bymjukut. Don na pdeng jong phi kiba la mad lypa ïa ka dujok naduh kine ki sngi. Don ki briew kiba ong, Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta jong nga. Ka dujok te ha ka dohnud jong nga, ngam ju don jingsuk, nga kordit, nga jynjar, nga lynga, nga pisa ka mynsiem. O, ka dujok ka don ha ka dohnud. Namar balei? Namar ba la pynsngewsih ïa U Blei. La ïaid ha la ka jong ka mon, la sakma na u, la ïaid wir na u, la ïaleh pyrshah ïa U Blei. Wat la da tip ba ka long ka bym dei, hynrei ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ka jingshisha. Don na pdeng jong phi, phi la bet ha kaba kum kata ka jinglong, phin ot ïa kata te. Bet ha ka doh phin ot. Haba ong bet ha ka doh ka mut im ka jingim kaba pynsngewbha ïa lade. Leh pop katba mon, im katba mon, nai pyrkhat shaphang U Blei, tang ba nga kmen, tang ba nga sngewbha, tang ba nga ïoh ïa kaba nga kwah, ngan ïabeh ban ïoh ïa kaba nga kwah. Kata ka dei ka jingmut bet ha ka doh. Ha ka lynnong ba 5 jong ki Galatia, dkhot 19 haduh 21. U Paul u thoh ïa kita kiei kiei ki rukom ba ki briew ki bet ha ka jinglong ba kynja doh, u ong kumne. Mynta ki jingleh jong ka doh ki long kiba paw. Kiba long kaba klim, ka jingbymkhuid, ka jingai ksuid. Nga mut ban ong, kaba klim, ka jingbymkhuid, kaba lehnuti, ka jingmane blei thaw, ka jingai ksuid, ka jingïashun, ka jingïania, ki jingpynhuiñ, ki jingbitar, ki jingïapait, ki jingïakhlad, ki jingïapait niam, ki jingbishni, ki jingbuaid, ki jingdih kiad haw haw, bad kiba kum kita, sha kiba nga la maham lypa ïa phi, kumba nga la maham mynshuwa, ba kita kiba ïai leh kat kita kiei kiei kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Certificate U Blei u la ai lypa ba lada phi leh ïa kine kiei kiei, lada phi bet ïa la ka jingim ha kine kiei kiei, ka certificate ka long kin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Kiba ïai leh kin ym ïoh ïa ka hima U Blei. Hynrei lada phi kylla ba mut noh bad phim leh shuh, U Blei un map ïa phi, un thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Wat ka jingbishni, wat ka jingbitar, wat ki jingsarong, wat ki jingïania, wat ki jingïapait, ki jingbymïasngewthuh jingmut, ki jingbymhok bad kiwei kiwei kiba bun kumba la kdew hangto. Kita kiba ïai leh ïa kita, to tip ba phin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Lada phi don ka dohnud kaba bishni, lada phi don ka dohnud kaba bitar, lada phim bret noh bad kylla kaba mut noh, phin ym ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Lehse phi la bet ïa la ka jingim ha kita kiei kiei baroh, kiban pyut noh, kiba kynja doh, kiba kaba kut ka long ka dujok ding kaba shyrkhei. Kane ka dei ka janmiet ba phin wan ban pyndem. Kane ka dei ka janmiet ba phin ong, Trai, nga la bakla, map ïa nga. Haba ong pat bet ha ka mynsiem, kita kiba bet ha ka mynsiem pat kin ot ïa ka jingim kaba bymjukut. Haba ong bet ha ka mynsiem ka mut leh ïa ka mon kaba khuid ka jong U Blei. Im ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. Ïaid ha ka lynti kaba khim. Bsut lyngba ka khyrdop kaba khim. Ka jingim kaba aiti lut ïa lade ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. U Paul ha kaba nyngkong Korinth 2 lynnong dkhot ba 2 u ong, namar nga la kut jingmut ban ym tip ei ei shuh shaphang jong phi, hynrei tang ïa U Jisu Khrist bad ïa u ruh ba la sahnarphna. Buh ïa U Jisu ha khmat duh ka jingim jong phi. Pynlong ïa U Jisu u kongsan eh ha ka jingim jong phi. Pynlut ïa ka por ban shong ha ki kjat ki jong u kumba shong ka Mari. Pynlut ïa ka por ïa ka ban ïasyllok bad u. Buh ïa ka mobile phone ka jong phi shipor sharud. Shim ïa ka Bible, pule ïa ka, dem khohsiew bad duwai. Leit sha ki jingïaseng, shakri ïa U Blei da ka jingshitrhem, shakri ïa U Blei da ka dohnud baroh. Bad lada phi bet kumta ha ka jingim kaba kynja mynsiem, phin ot kein ïa ka jingim kaba bymjukut. O ki don bun te kiba la bet ha ka jinglong ba kynja mynsiem. O ki don bun te kiba la ot ïa ka jingim kaba bymjukut. Ki la mad, ki la ïoh ban kheit ïa u soh uba bang uba thiang ïa ka jingim ha kata ka ri kaba la pynkhreh na ka bynta kita kiba ngeit, kiba leh ïa ka mon kaba khuid ka jong U Blei. To ngin ïa, nga kwah ban pynkynmaw haba ngi ïakren ïa kane ka bynta, nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ïa u riewspah bad u Lasaros. Ba ngi pule na u Lukas ka lynnong kaba 16, 19 haduh 31. Phi kynmaw kaei kaba la jia hangto, la ïathuh ïa ngi ba la don arngut ki briew. Uwei u dei u riewspah bad uwei u dei u nongkhrong uba kyrteng u Lasaros. Une u Lasaros u dei u briew uba ïoh ïa ka jingpang tohjaw baroh shi rynïeng. Um lah ban trei ban ktah. O, la shu leit buh ïa u da kiba ha ïing ban shong ha khmat gate jong u riewspah ban ap ïa ka jingai isynei na ki briew. La ka long na uta u riewspah ruh kumjuh. Uta u riewspah te u im ha ka jingpahuh pahai, ong ka ktien ka jong U Blei. Sngap, nga kwah ban kdew ïa phi kumne. Kaba nyngkong kaba ngi kynmaw ïa uta u riewspah ka long ba ka Baibl ka ong ba u long ba riewspah. Nangta u da leh pahuh ruh ha la ka sngi. Kata ka jingleh pahuh ka jong u riewspah kam dei than ba u pahuh ha ka liang ka pisa. Hynrei ka jingpahuh hangne ka mut ruh im katba mon, ïaid katba mon, leh katba mon. Leh pahuh lut naduh ka pisa haduh ka rukom im. Ym kheiñ briew ïano ïano. Uta u riewspah u im kaba kum kata ka jingim. Haba u mih na ïing u ïohi ïa une u Lasaros uba khrong hangne ha khmat, ha surok, ha ka gate ka jong u. Ynda haba u wan nangno nangno u ïohi ïa une uba khrong hangne, u ap ban ïoh ja, ban ïoh jingbam. Hynrei une u Lasaros, namar kane ka jingpang tohjaw, um lah shuh ban leit trei leit ktah, u ap ban ïoh ai jingai isynei nangno re nangno ban ïoh pdiang ïa kata. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la ju bam da ki lyngkhot lyngkhai kiba tam na ka miej kaba bam uta u riewspah. Bad ki ksew ki wan ban jliah ïa ki tohjaw ka met jong u. U don hapdeng ka jingkordit bapli. Bad ngam artatien wat lada kam shym la thoh bniah ha ka Baibl. Hynrei ngim artatien ba une u Lasaros u sngewthuh te ba kane ka pyrthei ka dei kaba tang shipor. Kam lei lei ngan shah ïa kine ki jingeh. Kam lei lei ngan shah ïa kine ki jingjynjar. Ngan im, ngan shakri ïa U Blei. Ngan kynmaw ïa U Blei ka jingim jong nga. Dei namar kata ka daw u la ïai im ryngkat bad U Blei. Hynrei une u riewspah te u pyrkhat la kumba un im sah hangne ha pyrthei. Pyrshang ban nang kynshew, ban nang kynshew, ban nang pynlang shibun ka spah. Ïoh don ka lah ban long kumba long ki katto katne na pdeng jong phi lehse. U Blei u la kyrkhu ïa phi, phi ïoh ka bam ka dih, phi ïoh ïa ki jingdonkam, phim hun, phi kwah ban riewspah jubor, phi ryngkang, phi phet kulmar kylleng kylleng ïa ka ban ïa beh ïa ki lucky draw, ban ïa beh ïa kiei kiei baroh khoit. Ka dei ka lynti sha ka jingjot. Bad une u riewspah u im kaba kum kata ka jingim. Kaei kaba la jia phi kynmaw, hadien katto katne uta u Lasaros u la khlad noh. Kata ka jingpang tohjaw kaba la trei jur baroh shi rynïeng ka met jong u, uta u Lasaros u la khlad noh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ki angel ki la wan shaw ïa u. Bad ki angel ki la ïalam noh ïa u sha paradais lane ka shadem u Abraham. Bad hadien katto katne por uta u riewspah ruh, ka spah kaba u don kam myntoi ei ei ruh em. Ka jingsarong ka jong u ka la kut noh tang hangne ha sla pyrthei. Ka nam ka burom jong u ka la kut noh hangne ha sla pyrthei. U la dei ïa ka ban khlad noh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la poi sha dujok. Ba dei hangta ynda u la poi ha dujok, u la kynmaw ïa uta u Lasaros. U la ïohi ruh nangta na dujok, u ïohi ïa utei u Lasaros u don ha paradais. Mynta ïa lade ha ka jingkordit, ka jingtyrha ka bym lah ban batai, ka jingsliang um ka bym lah ban batai. Haduh ba u la kyrpad ïa u Abraham, phah seh ïa uto u Lasaros, un pynjaw tang shi drop ka um. Nga sliang um, nga tynrang shaba palat, lada tang shi drop ban jaw ha u thylliej jong nga. Hynrei u Abraham u ong, ym lah shuh ban leh ïa kata. Ka por ka la dier. Mynta me hap ban shah ïa kane ka kordit junom la junom. Dei hangne ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, kumba u briew u bet, ïa kata un ïoh ot ruh. Kaei kaba phi bet ha kane ka jingim katba phi dang im, phin ot ïa kata ynda phi la leit nangne na sla pyrthei. O, ki don bun kiba la khlad na pdeng jong ngi. Ki don bun kiba la leit noh nangne na sla pyrthei. Ki don bun kiba pyneh ïa la ka dohnud. Ki don bun kiba ka jingim jong ki, ki bet ha ka jingthala, ki bet ha ka jingbuaid, ki bet ha ka jingjngai na U Blei, ha ka jinglong bymriew U Blei. Kynmaw, nga ong ïa phi kane kawei, lada hangne ha pyrthei phi im khlem U Blei, ynda phi la leit nangne na pyrthei ruh, phin leit sha ka jaka kaba ym don U Blei. Ïoh phi sngewthuh bakla. Bad kata ka jaka kaba ym don U Blei ka dei ka dujok. Lada U Blei um don jaka ha ka dohnud jong phi mynta, ynda phi la leit nangne ruh, phi hap leit sha ka jaka kaba U Blei um don. Ba kata ka dei ka dujok kaba shyrkhei. Dei namar kata ka daw ngi hap ban jied ïa la ka jong ka jingim. Ngi hap ban pynkhreh ïa lade. Ngi hap ban kylla kaba mut. Ngi hap ban aiti ïa la ka jingim sha U Blei. Nga kynmaw ïa kawei ka jingjia. Ngam tip ka long kaba shisha ne em. Ka don kawei ka briew, ka dei ka briew kaba nang kaba stad shatai sha ri phareng, kaba kyrteng ka Liz Watson. Ba kata ka briew ka dei ka nongthoh khubor. Ka dei ka briew ka editor jong kawei ka kot khubor. Ba kata ka briew ka dei ka briew ka bym don jingngeit ha U Blei, ka bym ngeit ha ka Baibl, ka bym ngeit ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jia aïu? Ka don ka por ba kata ka briew ka la pynmih ïa kawei ka jingthoh ha ka kot khubor jong ka ba ka kren beiñ bad ka kynthoh ïa ka balang Khristan. Ka da kynthoh jur, ka da kren beiñ, ka da kren khoh shibun kiei kiei ki kyntien ki bym sngewtynnat ïa ka balang Khristan. Ka kynthoh ïa ki nongïalam, ka kynthoh ïa ki pastor, ïa ki tymmen basan, ka kynthoh ïa ki nongïalap. Shibun kiei kiei kiba ka kynthoh ha kata ka kot khubor jong ka. Ka jia aïu? Ha kawei ka sngi, ha kawei ka miet, katba ka dang thiah, ka sur ka la wan ha ka. Ba kata ka sur kaba wan ka ong, Liz Watson, kane ka long ka khubor kaba na U Blei. Ba kata ka khubor ka ong ba ka 19 tarik u September, 6 la lah 5 minit por janmiet, phan sa khlad noh. Hadien nangta ka la kylli, ka ong, me dei uei? Bad uta uba wan ban kren ïa ka u ong, nga dei u shakri jong U Blei. Bad u la jah noh. Nangta ka la pyrkhat, ynda ka la khie thiah, ka pyrkhat ka ong, ka dei tang ka jingphohsniew. Ngan klet noh, kan shu kut noh kumto. Bad ha kawei ka sngi, katba ka dang shong ha office, ha ka kamra ka jong ka, la wan uwei u briew. U ïeng ha ka jingkhang, u plie ïa ka jingkhang jong ka kamra. U ïeng hangta ha jingkhang uta u briew. U kren biang ïa kita ki juh ki kyntien, Liz Watson, ha ka 19 tarik u September, ha ka por 6 la lah 5 minit por janmiet, phan sa ïap noh. Ka peit kumto, bad uta u briew u jah noh. Ha kata ka janmiet, ynda ka la leit phai sha ïing, ka la bun ki jingmut jingpyrkhat jong ka. Nga dei ka briew ka bym ngeit Blei. Uta uba wan ha nga u ong, nga wanrah ïa ka khubor na U Jisu. Kumno kane ka lah ban long? Nangta ka la ïoh ïa ki khubor, oh, ba ki don ki jingjia, don kiba accident ki la ïap kyndit, don kiba jia kumne kumtai ki la ïap kyndit. Hynrei kata ruh kam lah ban pynkylla ïa ka dohnud jong ka. Ka la ïai pyneh ïa la ka jong ka dohnud. Bad ha kawei ka sngi, hadien ba ka la pyrkhat pyrkhat, kata ka September 19 tarik kam da slem shuh, kaba mut ha kata ka jingjia kata ka por. Te ka la pyrkhat, bad ha kawei ka sngi ka la mih na office, ka la rah ryngkat bad u microphone ban interview, ban kylli ïa ki briew ha ki jaka ïew bad ki surok katba kynduh. Ka la ïakynduh ïa uwei u briew bad ka la kylli, ka ong, phi pyrkhat kumno phin leh ba phin ïoh ban leit sha bneng? Ki don kiba jubab bad kiba ong da kaba im ka jingim babha. Kynduh ïa uwei u briew, ong, phi pyrkhat kumno phin leh ba phin ïoh leit sha bneng? Kaei ka jingngeit ka jong phi? Ki don kiba ong, kata ym don por kum kata. Kylli na uwei ha uwei, na uwei ha uwei. Kylli ïa kata ka jingkylli. Balei? Namar ba ka la pyrkhat ïa kata ka khubor kaba la wan kren ha ka. Ka la pyrshang ban pule ïa ki kot. Ki kot kiba thoh shaphang ki jingjia kiban jia hadien ba u briew la ïap. Hadien ba u briew la khlad kaei kaban jia. Ka la pyrshang ban pule bun bun tylli ki kot. U Blei u ïohi, dei ne em? U Blei u ïohi ba ka la kulmar. U Blei u la ïohi ïa ka ba kam nang ïohthiah ïohdem shuh. La wan biang ha kawei ka sngi hapoh office. Katba ka dang shong, la wan biang uta u briew, u la ïeng ha jingkhang. Bad u ong, Liz Watson, nga wan ban pynkynmaw ïa phi ïa ka khubor kaba na U Trai Jisu, ba September 19, 6 la lap 5 minit phan sa ïap noh. Ka la kylli biang, me dei uei? Bad hangta uta u briew u ong, nga long shakri jong U Jisu. Bad u la jah noh. Ka la pynpyrkhat ïa ka. Ka la kylli ïa uwei u khynnah samla uba trei ha ka office jong ka. U khynnah samla Khristan bariewblei. Bad uta u khynnah samla Khristan u la ong, Liz Watson, lada phi sngew artatien ïa kata, phi donkam ban pdiang ïa U Jisu, ban plie ïa la ka dohnud. Lada jia ba phi ïap ne phim ïap ruh, phin ym khuslai bad phin ym sheptieng. Hynrei ka la pyneh ïa la ka dohnud, em, ïa uta U Jisu te ngam mon. Ngam mon ban kylla kaba mut, ngam mon ban pyndem. Ngan im kumba ju im, ngan ïaid kumba ju ïaid. Ha kata ka tarik, 19 tarik ka la poi. Ka mih na ïing por mynstep ban leit trei. Ynda la poi hangta ha office ka la shong. Dap por shiteng sngi. La jan ka 6 la lap 5 minit. Ynda la dap por 2 baje. Dei ka por ïa bam ja sngi baroh baroh ki nongtrei. Kam nang shuh ban bam ban dih. Ka shong hangta kamra office, ka pyrkhat, ka khuslai, ka kyiuh, ka sheptieng. Ynda ba la dap 5 baje, la dei ka por wai trei office. Baroh baroh ki la ïa mih na office. Ïa lade marwei kam nud ban leit phai sha ïing. Ïoh ba kumno re kumno ha lynti, ïoh jia ba accident. Ngan sa leit phai ynda la lah ka 6 la lah 5 minit. Ka mutdur kumta. La dap 6 duna. Ym pat lei lei. Dap 6 baje. Ïohsngew ïa kata ka jingbthei na sha kawei ka kamra. Bad ynda ka la leit peit ïohi pynban la klang ka ding namar ba ka don ka jingshort wiring ha kata ka office. Ka ding ka la pur stet katta katta, ka la mareh na kitei ki kyndon ban hiar shathie shapoh. La wan ki kali pynlip ding. Bad ynda ka la poi shathie sha madan, shathie sha surok, ka la peit ïa kata ka building kaba jrong, kaba bun mala, kaba ka ding ka la bam shngiam. Katba ka dang peit ïa kata ka ding ka bam shngiam, ka la kynriah, kynriah, kynriah shadien suki suki. Ha kata ka por kumno re kumno, don i thliew iba rit hangta hadien jong ka. Ka juti jong ka ka la ngam hangta, ka la kylla shadien, bad ka trok ka la wan bad ka la kylliat ïa ka bad ka la khlad shen. Bad ha kata ka por, ka baje, ka minit u tied bad u ïaid ha kata ka 5 minit, bad ka la khlad noh. Ki para bangeit ba ïeit jong nga, U Blei u la buh thikna thikna ïa ki sngi ki por kiba phin im. To tip ïa kata. Don na pdeng jong phi, lehse kane ka jingïaseng, ïoh ba ka dei ka lad kaba khatduh, mano ban leit tip ïa kata? Ym dei ba nga pynsheptieng, hynrei namar ym don ba tip. Lada baroh shi katta phi la bet ha ka jinglong kaba kynja doh, phi la bet ïa la ka jingim, phi la pynshong nongrim ha kiei kiei kiba kynja pyrthei, kane ka dei ka janmiet kaba phin shim ïa ka rai ban ong, Trai, nga wan phai sha me. Ka Liz Watson ka la khlad ha shen. Bad ka la duh lehnohei ïa la ka jong ka jingim. Ka la bet ha ka jingsarong, ka la bet ha ka jingbymngeit, ka la bet ha kata ka jingpyneh dohnud, bad ka la ïoh ruh ban ot ïa kata ka jingim kaba ka jingkordit jong ka dujok bymjukut. Dei namar kata ka daw phi donkam ban wan phai sha U Blei. Phi donkam ban kylla kaba mut. Phi donkam ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Phi donkam ban ïit ïa lade kumno nga im. U Blei u la phah ïa ka revival. U Blei u la ai ïa U Mynsiem Bakhuid jong u hapdeng jong ngi. U Blei u la phah ïa la u jong Mynsiem jong u. Hynrei ngi ïalehkai bad ki jingai kiba kordor ka jong U Blei. Kane ka janmiet lyngba kane ka jingïaseng ïalap, wan ban pyndem rit ïa lade, bad ngan sa khot ïa phi ba phin wan shakhmat, ba phin ai ïa ka rai, ban ong, ko Bah Wahlang, naduh kane ka janmiet ngan kylla kaba mut noh. Bad haba nga khot ïa phi ba phin ai ïa ka rai, wat pyneh ka dohnud, sa mih bad wan shane shakhmat. Ïeng hangne, duwai, wan ban aiti thymmai ïa lade sha U Jisu. Wan ban ai ïa ka rai jong phi, ban ong, Trai, nga wan phai sha me da ka jingkylla kaba mut, map ïa nga, thaw thymmai ïa ka jingim jong nga. Nga long nongpop, nga la jngai na me, nga la ïaleh pyrshah ïa me. Nga wan phai sha me, Trai. U Blei un kyrkhu ba ngin lah ban wan phai sha u. To ngin ïa pyndem ha ka jingduwai. Bad shuwa ba nga ngan duwai, shu dem ki khlieh bad khapbrip ki khmat. Wat peit sha nga, wat peit shano shano. Don na pdeng jong phi, phi ong, ko Bah Wahlang, kane ka khubor ka dei na ka bynta jong nga. U Blei u la kren ïa nga. Nga ruh nga la im kaba kum kane ka jingim. Duwai lem na ka bynta jong nga. Nga thrang ban wan phai sha U Blei. Ba kane ka janmiet ngan wan phai noh sha U Blei. Duwai lem seh Bah Wahlang na ka bynta jong nga. Kum ka dak ba phi ong duwai na ka bynta jong nga, ngan wan phai sha U Blei. Katba phi dang dem ki khlieh, shu rah ki kti bad sa pynhap noh. U Blei un kyrkhu, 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 ngin duwai. Ainguh ïa me A Blei ko Kpa jong ngi ba ha bneng. Naba mem kwah ba kawei ruh ka mynsiem kan jot noh, hynrei ba baroh kin poi sha ka jingkylla kaba mut. Hangne ki don ki mynsiem ba kordor, ki sngewthuh ba ki la jngai na me A Blei. Ki la ïakyrsum ryngkat bad kane ka pyrthei. Ki la im ha ki jingsngewbha bad ki jingthala jong kane ka pyrthei. Hooid, ki don ïa ka dur ka jingriewblei, hynrei ki la len noh ïa ka bor jong ka. Ki phla ba ki tip ïa me U Blei, hynrei ki kam bad ki jingleh ki len ïa me. Ki rah ïa la ki jong ki kti ïa ka ban pynpaw ba ki kloi ïa ka ban wan phai sha me da ka jingkylla kaba mut, ïa ka ban ïasuk noh bad me A Blei. Nga duwai namar kata na ka bynta iwei pa iwei kiba la rah ïa la ki kti. Ïashem kyrpang bad ki, kyrkhu ïa ki, rung ha ka dohnud jong ki, pynshait bor ïa ki, pynthymmai ïa ki, bad ïalam ruh, A Blei, ba kane ka janmiet kin ym lehraiñ ban mih na ka jaka kaba ki don, ban wan shakhmat sha ka jingkylla kaba mut, ban aiti thymmai ïa la ka jingim shamet. Pdiang ka jingduwai bad ïalam ïa ka por ba dang sah. Ha ka kyrteng U Jisu Khrist ngi dep. Amen. Ngin ïa rwai ka jingrwai kaba 532. Shano shano ba nga leit ïalap.